Kong Ning Shao. Na kwa ban penpau hang ni hakmat ki panelists. But hakmat jong ki paiba ki paskap ya kadi ka program. Baka kita ka core issue hang ni. Ka core issue hang ni kadai ka business interest. Namar kani ka area kadai ka business hub. Ka core issue hi kadai ka business interest jongno re jongno. Namar nga ngatip bahaya ka in and out dan ring amnut ban klay hang ni. Kani bar khoi ka revolve around an economic interest. Kadi ka economic interest. Tinga kwaru banong ru hang ni ba ngayo iba ka sarkar kan le yaki tang ban pinsubha yaki NGO bat ban pinthanda yaki. Hadu kadno la ban le kumne kan. Ka point kalong ba kata ka intention banong ban real locate ya ban move no ikini gibre nang ni ban ai jaka no sawai kumba suggest ka sarkar bat kumba ongi ba John Kharchie hangno in relocate ikini gibre nga ong phi is zero, no chance nga the umpja ya phi ki parlo hangni ba lano ru phinumla ban wengi kini gibre na kani jaka namar ba wala kimdi ki try mo ndre kadon kita ka ain ka baong possession is 9 point of law mono belong in possession ya kani ka jaka kini ki jay banreo nakapor sa kapor pinsyam ba kadon ka intention ka jingthmo jong ka municipal authorities habaki ai ki eviction notice man bigi ai eviction notice ka poisa high court man bigi ai eviction notice ka poisa high court sha plim lut barakhoi nga ong ye phi ba lano ru phinumla ban wengi kini ki breu ki badai ki illegal settlers hangto apo chaka nomor katu kadni ni ki batai municipal kila ngambakra nga kila isa city quarters andre nga ong ye phi majority of those who are there in that area ibintai ba ai sa municipal but kabantag ba ha pa usim lim kata ka chaka ka bang ong ye phi kalong 2.5 acres barkhoi kuntup ya kata ka badai jong municipal ba jong simlim kabadan ka gurwara kabadan ka school badan ka ashram 2.5 acres kani ka jaka 2.5 acres ba dab de ki illegal settlers na ong ye phi ba ka don ta gawai pat kalinti hi ka hakani ka hukum ka ba pas ka high court of Meghalaya haka kharsam tarik ubrai ba ar hajar ka khandai halor kani ka writ petition ba file kini ki harijan panchayat ho ar hajar khatra ka high court haka paragraph 7 gong kumno therefore I direct the government and all other agencies not to disturb the petitioners in any manner and if at all they want to evict or remove them they are to approach the civil court and the civil court will pass a proper judgment after giving equal opportunity to both parties and decide the title according with law. Phi nga ong phi bon ki ba condemn kani ki judgment. No ye phi kani ki judgment kani ki decision kalong correct. But nga ong phi ba ka sarkar Meghalaya ka file ka review petition. Ka file review petition ye kani ka decision. But ya kani ka review decision ile no kamtip kani ka buit start jono kani ka buit taman su kamai pisa jono re jono ki file ka review petition man review kani ka ya kani ka order but kila we when no kani ka ya kani ka review petition haka sitarik driver saw ar poi kila when no but nakadaw balay ki yung bala file appeal kadan ka read appeal ka balong pending hapo ka division bench Denga ong ye phi ba barakhoi kini ki kam kitang long sub judice hapo high court of Meghalaya halor ka appeal ba file ka government of Meghalaya nga ong ye phi kini ki long kam ka sudah ki long ki kam plut pisa ka badai jong paiba money from the exchequer kala should drain back haka ba sale halor ka jingrot ya jingere makuduma nga ong ye phi kanung kwa ban pelut por hang ni ngasukwa ban ai be je phi ka suggestion menai ba irrelevant ila ai ka hin kindian nga ong ye phi
kabaningkong ka advice ka ba jing siya kam day ka duty jo nga bangan advice ka government kamay so ba kumunong song kumu wene ki concerned citizen what akadon ka business interest jongno andre nga ong kumni kani ka jakahi ka title ka dehi ka try hok kani ka same of million but dorbar same million but dorbar number 1 number 2 dadaki Pikwa ban beno ikini ki illegal settlers lani pikwa ban penkanye to ga agreement of 1954 ngong ye phi ba use milem udai ban file the suit ban panyap ka take 1954 agreement number 1 lani ban file ka kata ka suit ki ong ka representative suit namar ngim tip show kanu hazar show ta ki break na nata use milem bat ka darbar ka chu kila ban file ye kata ka representative suit ban evict kini ki illegal settlers barakot kata kadi kelinti ke babek ke basyai ngre ngong ruba itu ipenta baka municipal kata ka lai fulai 1000 square feet lara ki don kita ki illegal settlers lara don ki unauthorized occupants ka sarkar kala ka municipal kala ban file eta ka suit for eviction namar ka question of title hangni ka marais namar ba yai sibinta ini lai fulai 1000 la ai saka municipal but kani ka kamram jo ka municipal bakan file ka eviction suit ban be itu ki kitu ki ba illegal settlers kamul ka haba ai ka representative suit namar ba kan haba ai ka advertisement hapo file kani ka suit kan hapa ni ka leave jo ka court ba show file kani ka suit namar ba him tip show ka no ki balong interested ha kani ka saka sakawai ka idea ka final idea ka bangala ban ay kani ka por ka long ba hadin bala execute ko to 1954 agreement ni sultho mga kumu we ni kinong shong jo kani ka source law na sultho ba usi mele ba ka dorwa ju kimi don amonong kila jam ka khna kimi don shu kata ikhtiar kumno ban le kim don shu ka idea but kila shu IT lo di kani ka chaka bro 2.5 acres saka daga ba ai kani ka tripartite agreement te larangi ong ba ka hadin ba ka don kani ka tripartite agreement yase ka yapno ka te ka 1954 nga ngong kumne ka sarkar ka don ka wei ka lat ka linti namar ba kani ka benta kani ka bolong had hi ngong ifi ka de the heavily congested area but kani ka jaka ka bangi kwa bahai ti benta ban bu ki parking lots ikwa ban penhe ki linti singken ka sarkar namar ka public interest kala ban acquire ya gitu ki jaka kala ban acquire kumba file itu ki bre show sauli samau diang keleng kumjo fila ban le kani ro ngaong yang sarkar nakabenta ka office of million ban acquire kani ka jaka ban acquire kani ka 2.5 acres claim the port jo kini ki high level committee kini ki committee ki zero committee ki all zero kimtre kam e nangta ki ko ban file kini ka red appeal tin lecture supreme court tin lecture shinoru kanumran kanono ka result namar ka court hi dadang ade mga unong bisyaro nganganong bet go to a civil court if you want to evict anybody you have to do it according to law in accordance with law himla ban le dakabor dada kidi ki illegal ne kidi ki day hawk ne kim day hawk kimla ban be ki te hagani ka por finally ngam ko sarkar meghalaya acquire kani ka 2.5 acres kumba file kidi ki jaka samodin diang sikini shilong le kumta bakan saundra ba ka result ka fi bangi ko mingi barkhoin but dalile room nei ban sha bakan long ka business hub lani ka business center ne kanu ka economic interest jongno re jongno kuleshi